Tehar ban kong siam ngai kule pi iwe pai we ha kane ka por ka pamata lengba jong kane ka channel ka chana MR Don channel Tengok parari kun juga beri nyotram ki ki bapau lengba kila patai kubor ngangi skam ka ba mapi pila sakhi ya kata ka ka jingle jong ki nongtrei jong ka JHADC Janjahil Autonomous District Council kane ka get krong bi an ka jongki hoi ka kum ki jingpau lai sha kam dei ka ba ki krong namanta ki kali jong ka jela ka jengi henry ki krong pat ya ki kali ki banabar kat kum ka jingpau lengba ki social media hoi mai khublai ru ya ka hito Janjahil mo bakila tristom hagaban kumno banlam ya kita ki kerdop lum khajana jong ka JHADC dengan kenturu ya ki seng balang ki ba pher ki ba deipet deikmi namanta ka imlang ka salang ka bhag banya lek tuat jengmur sisu bat lek buddin sisu hato dang don em kita ki get krong khajana bian jong ka JHADC hagapor ka ba bu ka KSADC ya ki get krong khajana kamdei pat ka ba bian kat kum ga an kaya mu pai ba tali kaya mu kiseng ayu kaya mi simen ayu kaya mi la kumba yami pai ba bar show yo le no bar show yo nong le kam sniu le tementa haba kilap ya kan ga get jongka JHADC ngakun tu je kitu ki seng ki bami ya ka bakit penrem ya ki kerdop jongka jongka KSADC hagi kendiat benai ki wala lai no sedin jungi ayu kile mentangan pe ayu kile hato ki angne ki kebum sentur lada ki kebum sentur kabamut ba kiru kiladon kata kaling batki kiru kiladon kata kajingadil batki te kabale ka KSADC kalau nggak basling sudah dale kan ka JHADC ngitip ka JHADC lalam kamat da ka NDP Teka sorkar apa juga jelaga jigiru ka degi NDP. Dekat bah ka KSADC pat da yalam kemat da ka VVP. Kat ba haying dorbar tau aja pat. Hang ni haying ma dorbar. Bar yalam kemat ya ka sorkar pat yalam kemat lagi NDP. Dei nomor kata tau baki nyon ya ka voice of the people party baki jekru. Batki jek batki raru ya ka JHADC ada kalau makan ketur pi penpau ba ka jingtre ka jumpi kano siliang kemat sya ka bapala kata rajur ka jumpi kalano siliang sya ka bapala compare la kalong ka JHADC compare la kalong ka KSADC ngihap ban but renti ngimdei ya kapan le keluar ngimdei ya kapan pimdei ya kapan krong khajana keluar tang namarba pidon hagabor so tu yang kata pistu ya kata kabapau pi krong ka JHADC ka krong khajana bian gumne gumtai kat bai ki dung trei juga manta dagi snam pat kapan kordiet kapan kordiet kapan jenjar kimyo tulop kinang tere juga JHADC mena kita kendiat benai kita yaki siapang ka tulop kajing set tulop jongka JHADC dagi spa mur kinang tere jongka JHADC kimi ban protect ban yaki namanta ka bhag ka jongki te balai pat ki simkhya hagaban siu ya ka tulop ki nong tre jongka JHADC Henry kile apat ya ka Bombay banle apat kile sakmat
kat ba ya ka badai ban le pat kele ban telep ek meo gane ngam nom sewa ham nagalang junga ngam persyajur ya gane bat ngam peram jur hiru ke juga por phim dei te ban le don por phim dei te ban pentho bria phiti bem kari kasi jugi gade ke kabak yong kata kari kasi tip riu tip lei te balai pun sim ini kusa na benta kata kentin balai persyong rim na benta kata kentin hato pilong MDC hato pilong CM hato pilong Sherman hato pilong nongelam hagi departemen ki baper hato pikwa tang ya ka bamsap ka bampong ki pikwa tang ya ka ban kordit ya pai ba ya de pat la shit pla la he pla kisi serongan sa kani kalong ka ba syak ka ba bakla syak ka ba pala liam kajing bakla kajing le kajing pi hoi tina kaliang kajong ngakentu ya ke JHDC antat bha haka kombu ki get bi an nyimdei phimdei ban bu ki get bi an phimdei ban bu ki get bi an lebe kumbale ka KHDC phitip ka KHDC menta nadu ba ka voice of the people party ka yo ban bat ha KHDC ya ki get bi an ki ba hap hapo jongka district council ki ba hap hapo jongka KHDC menta kila penduk ngamong lagi get juga noga government ngamong lagi get jongki nogi bor ki balor henry jar ki bana kaliang jongka KHDC ki don the bor kila penduk lut kai kila penduk lut kai te ngai khubleru ya ka hito janja ba kala le budin mo ngai ketukun pamru ya ka seng hito ba kadang yo kabor nang mi syakmat bantrei na mata kabhaga banyak jongpai ba wanam septing ya kita giba la ban penjot ya ka met ka jongki wanam septing henry pideiru ban septing yang tau bala ban penjot met ban mensem kabamut you play yang skam halakan nongrim hito yang skam ki khun juga beriong trap yalam wat jemut kelitukit nane syakmat yole se kadang don kum kata get di an ha JHDC ya baik pentelun ma ji kam ki jopi nga kanu ngas dokumen habang yo iya ka seng hito na kalian ka jonga ngas dokumen ba what your president rangba jong kiru mo president rangba jong ka hito na ni na po central body mo utristom ba ukit ba ti kam na patake imlang ka salang what men na ganeru udang Christian ya kata ka ya ka voice of the people party ngamtip ya ka but ngamtip ya ka ikai mo Henry Christian pat ya ki nongrim jong ka voice of the people party namar ba ka jimbam sap apo jong jala ka jongi kala palat liam mo kata ka jingmut tresem halang om tang ban thit kalimator om tang ban thit jagaputa om tang ban le ka ni katai Henry ka ban nengkong ka dei haba ong seng balang kini nong tremon sobha kiapan penbha ya kari bat kajat bendeu te Islam hito nang tristom none shikmat tanggane video juga hakana ka por ka mata khublai shibut